Shisien pat ai khublei phi baroh ki paralok jong nga kiba long ki nongkyrshan ïa kane ka channel ka jong nga. Te kane ka por ba khyllipmat kaba mynta nga kwah ban wanlam sha phi kane ka khubor kaba long khubor kaba pynkyndit mynsiem bad pynkhynñiuh ïa baroh. Khamtam ïa kita ki nongkyrshan jong ki political party bapher bapher jong ka Mairang constituency. Hooid, ïa kane ka por ba khyllipmat kaba mynta nga wanlam sha phi ïa kane ka khubor. Hato mano ban jop na ka Mairang Nongkhlaw constituency ha kane ka kynti kaba mynta? Hooid, ngi ïohi ka jingïakhun ka long kaba shyrkhei bha khamtam hapdeng jong ka party UDP bad ka party Prah kaba ngi ong lane ka VPP. Hooid, haba ngi sngap ïa ki khana hamsaia na sharum shaneng, ngi ïohsngew ba ka UDP ka la don ïa ka jingkyrmen ba kan jop ha kane ka kynti kaba mynta. Hynrei sa ïa comment ha kane ka comment section mano pat ba dei ban ïoh ban rah ïa ka thong. Namar u Prah ruh um ju ailad ïa kiwei. Te tang kine ki khubor kiba khyndiat, sngewbha sa ïa like, subscribe bad comment ruh thar thar ïa kane ka video. Khublei shibun ïa phi baroh.